Kini ke All India Radio Shillong ke khubor ban puli de ibadahun ramde. Kimat bakong sanjang ke khubor mentaka stem. Soisa Scholar ke Meghalaya State Investment Promotion Society bat ke Invest India ban kentiwe ke kam khai pateng ha ke jella. Kerpat ke Joint Action Committee ki Saushnong ki than khapot ke East China Hills ban shnano ek surok Sonapur Borkhat mat penbena ke Meghalaya Board of School Education ya ke result HSS LC Science bat Commerce henin ke sngi. Shopping and Page ki kubor ka nikalong jingpin binabadan kam. Namar ka jinang ki ko jingpang COVID-19 ni kan tuye baro kinong ngap jongi bakin ken sting bat shimya baro kila jingya dabat kito ki balatam saupusan snem karta ki baladep ay ketika COVID-19 baningkong kin pendep saya ketika ka baar ha kapor balabu. Ya daya la deb ya ki wei ka babot ikini kilai teli ki kendon. Deng ya ka mas penijinga iwei na iwei bat lekhu ya ki kiti bat ka durkman. Nakabenta ki jingtip bat jingbatha baya de bat ka COVID-19 la ban phone ha ki National Helpline Number not iwei ar lai khandai hinyo pra not sound bat iway not newsan lani ho helpline ke jela Meghalaya kata ho number iway not pra bat iway not new not mentang ye phaish ki khubor babnya ka Meghalaya State Investment Promotion Society MSIP hinin ke sngi kalaya soy ke scholar bat ka Invest India jongkatnat Commerce and Industry jong sarkar India ha ka jingdan ringkat umentri rangba ka jela ukondrat ki sangma Umintri rang ba ka jela ulo ong ba ka thong jong ka scholar ka long ban pen bun shu ikilat ki kabu ha ki kampen roy ban kentiyo ka khai pateng ha ka jela ula bendap ru ba ki thong ki ban pelit jingmut ki long habaro ki benta ba yade ba ki jingtimu ki ba menta ni ki ba hadian habot kani kanang pen bha shu e ka jing seng kamla jong ha ka jela ringkat ka jingpen det jingmut ru ha ka one product one district program Managing Director bat CEO ka Invest India Udi Bagla ula pentip ba kiladap sedang ki kamling ba ka North East Desk man penbiang ka jing penyat yau shendrai la ka dong ringkat bat kiwei ki marem kum usok trun ka umngam na Ribhoy District ka Joint Action Committee jong ki South Li Kishnong ha ki than ka port ka East China Hills makanthop e kashnong Hingaria Lejri bat kashnong Lahalen kalakar pat e ka sarkar Meghalaya ka NEC bat katnat donor ka sarkar pedeng ban khmi no halor ka jingpin slam ban menjor ka project surok Sonapur Borkhat la ban kedew hangni baladep ban IT ka kaipot detail project report DPR jong ka project surok Sonapur Borkhat hapo ka NERSDS ka baladep IT na du usnem arajar pra arajar khandai syakatnat donor na kabenta ka jingmenjur ka NEC kala dep ban pha byang ya ka DPR ha ka sautrik ujamang menta usnem na kabenta ka jingshim rajong ka interministerial committee hadin daya ka NERSDS la menjur da ka 15 finance commission henry hadu menta amshemi I ka jing sedang ya ka kam Palat saupusan klur nril po lak teli ki dawai ada COVID ladep ai hakari hapok kejing IT ka COVID-19 hakal lengkari. Katenat kakuat ke khia kari kala pentip ba palat san phuai lak pra phulai hajar teli ki dawai ada ladep ban ai haki ar pusau kanta baladem. Kejingdan ki brio ki balakot nya ka COVID-19 hakari kilong khandai pinyo point lai pra na khashispa. Palat sau pu ar hajar mut kinong pang COVID kilakot no haki ar pusau kanta baladem. Ha Meghalaya pat ki dan sanspa andrup khandai ngut ki bayo thamai sanspa khat khandai ngut ki balakot bat khat wengut ki balaklat na ka jingpang COVID-19 henen kesngi ka jingdan ki bre ki bedang don ka COVID-19 ha ka jalla baro kilong san hajar news pa khandai puwengut ki bakantop ye ki ar hajar shis pa la puwengut tang ha East Khasi Hills District ka jingdan jong baro ki bre ki balaklat na ka ni ka jingpang ha ka jalla ka lakkiu shaki 6000 new phulai ngut Chairperson ke National Human Rights Commission Justice A.K. Mishra ulo ongba unu uriulum umdai bancha pendo yaka jaka klem ke jingmenjer jong ka an yaka hok long trai jong u yaka jaka haba penya yaka webinar balapen long da ka commission rangkat bat ka human rights defenders bat civil societies halor ki mat jong ki hok long brio man brio ka por ka klam COVID-19 pat ki jingmi ki bahadian habut Mishra ulo ongba kala don lupa ka jing bishar jong ka yeng bishar Supreme Court bayadai bat ka ni ka benta Ula ongru baka commission ka traina ka benta ka jingkmi binya iki an baper ha kalyang ka hok long brio man brio.
Director General of Police ka Jilla Meghalaya R Chandranathan hinin kesni ula pelat ya ka case inventory database portal CID ka breaker pang tangi kam bayadai bat ka jingkmi bat jingpet ngor ki kam sni ki bala ujor hakeleng ka Jilla kani ka online portal kani rap shibol e ban penio iki jingtep halor ki kam sni ki bala deb ujor bat ka ban saken tiu pat iki jingtep da ki kendon wat benya ki bala le ki investigating officer jong kawai pakawai ka kam kani ka portal kan long ru kum ka jakal lumthup jong ki jingtep na ka benta ki pulit bat kandem do eka benta bakong san bantrai ha ka jing pendunai ki jing sa teng jong ki jing ujor ha ka Jilla kani ka khubor ka wan shipina ka All India Radio Shillong. Ka Meghalaya Board of School Education MBOS kalapin binay ka result jong ka examine Higher Secondary School Leaving Certificate HSSLC jong ka Science but Commerce hanin kasngi. Udebraj nag nakalaban Bengali Boys Higher Secondary School Shillong layo ikakardan baningkong haka examine HSSLC Commerce arajar alpuwe haka ba layo South Pa New Puar Marks ya kakardan baar layo rakasan jana singhania na St. Anthony's Higher Secondary School Shillong pat ya kakardan balay layo da Uroshan Tiwari jong ka Adventist Higher Secondary School Tatlasken West Janja Hills District. Barok ki kena ki balato ika examine HSSLC haka commerce kilong 8,000 lais pa nyungun 6,000 pras pa andre punyungun ki bapas mat habaken kilom ya gajingdan ki kena ki bapas kalong prapo pun kendai lain ka shispa kat baha ka science stream ka St. Anthony's Higher Secondary School kalayo biang ikakardan bandingkong hakaba ka Rochita Das na kani ka school kalayo ikakardan bandingkong mat kalayo South Pa New Punyu Marks ya kakardan ka baar layo do Akashpur na ka St. Anthony's Higher Secondary School mat ya kakardan ka balay layo da Luigi Dalian Paswent na ka North Liberty Higher Secondary School Jawai barok ki kena ki blato ika examine HSSLC Science kilong lahajan rius pa New Punyungun Arajan news pa prop kundangot ki bapas bat ka jingdan ki kena ki bapas kalong nyupusan poin perasan na kashispa. Ha Assam lapin banay ka result matrik hinin kasngi. Ka Secondary Education Board of Assam kalapintip baka jingdan ki kena ki bapas ya ka examine menta usnem kalong kandai pulai pon iway not na kashispa. Kani ka jingdan ki bapas kalong ka bahetam haka history jong ka Jilla Assam. Shipo wajar lais pa sa puperangut ki kena ki layo ika distinction haki subject prepare. Hakaway pat kalyang ka jingdan ki kena bapas ya ka examine Assam High Madrasa kalong kandai pulai pon iway prana ka shispa pat pra pulai ngut ki kena bayo ika distinction haki subject prepare. Ya ka result lapin binakat kum ka jinglum jingtip ka School Evaluation Committee bat kama shwa ka Sorkar Assam kalaray banam penlong ika examine na kadaw ka jinglong jingman jong ka kalam COVID-19. Ka District Magistrate ka East Khasi Hills District kalapinmi ika hukum hinin kasngi ka bapintip babaro ki Bank Bat Post Office ka East Khasi Hills District kinkang menta kasngi kata menta kata live huway tarik unay tung arajar alp huway. Hakalimpung Tokyo Olympics kathayale kay badminton kari India ka PV Sindhu kalayo rong siya ka semi-final hadin bakala penlim ya ka Akane Yamaguchi jong kari Japan. Kat ba kanang ikura ka Lovelina Burgahin kalala ban pinyo ya katakamaya kari hakaba kalayo rong siya ka semi-final jong katop ikura welterweight jong kikantay. Bakala penlim ya ka Chen Yin Ching jong ka Chinese Taipei da Saula Iway. Haka jile kay hockey jong kikantay kari India kala job haka pool A group match da ka papenlim ya ka Ireland da Iway lanot. Kakanhuan nila kay hockey jong kishanrang kakanhuan kari kala penlim ya ka Japan da Sanla Iway haka jile kun bakat do ka group match kalayo bandrung siya ka quarter finals. Additional Director General ka NCC Major General Ananta Bhuyan uban syongtat nakakam ulapan lang gijing kren bat kinong patay kubor bat yato halor gijing syam jung kapor ba utre kathan chatilami ni bat haka National Cadet Corps ula ong bahak haki al ay puprasnan jung gijing syakri jung ukum ADG ka NCC usa komensi ka day ba ulayo ban syakri ya kari bat ya ka imlang sa lang ula kanturi ki samla jong kathan bakinlong ki bakershan ki bala ban kershan daladi yaladi bat benjanai ki sap ki phong jong ki bat ki bapan kre ban le iki na kabenta ka imlang sa lang bat kari bat asya ban penkut ya ka khubor sasin ki mat bakong san Soy sekolah ka Meghalaya State Investment Promotion Society bat ka Invest India ban kanti ka kam khayi pateng ha ka Jilla
Kerpat ke Joint Action Committee ki South Nong ki than Khapot ke East Giant Hills manchnai ke no ek surok Sunapur Borkhan but pengena ke Meghalaya Board of School Education ek result HSSLC Science but Commerce Henin Kisngi katung la pois ke bakut jong ku bor ke Wan Chapi na ke All India Radio Shillong